ai ngu biang yo blay hagari sngi bat nga ai khu blay ru ifi barok khai ba sashi sen pat ngala biang ban hikai gini ke jing hikai ka bangidang sateng apdeng kini ki jing hikai ki bangala hikai mental ku ba arsin aa ya gini ki jing hikai ka ba yadai na ktien ke jong blay ka bangala ai kerteng ki sautli ki jing isek but habang kren gini ki jing hikai ngakwa ngan ong ifi gini ko por ba kung mga juang malagasngi bafin snap baha panajingmat nang ta kabanga kwa kaday bafin napuli na ka Bible yikilanong yikidukhat kibanga ay but pilaru yikaban panajingmat shushu kat kung gajing shy kabaw blay ay fi hador jong kani kanong rim but nganget kalalong kajing mentoy kabakraw yifi habapi snap yakitu kajing hikai ngala sedang nadu unong bet kren ipang nong yalam nong ikai giktin ke joblay but menin gesngi ngala kren chapang kini gijingiseng sautli kibo jisu uai hangi ngala ong ba kumanga ong nadu besedang hakajing yo i jonga hakajing pule bible jonga ngila bandan bon hajar pautli ki jingiseng ngago pertei wat agani gari kasi jantia nrai ngimdan tam na kini ki sautli ki jat jingiseng te namar banga pen i gini ki sautli ki jingiseng na kwa bapin perkhat ba fidana ga bakum kanu ki jingiseng hapdeng jong gini ki sautli ki bangan hikai lut hadu le shai gasni kanegan pen shai fi kanegan yarap fi bapin yo i kan lagum giyit kmi kan long rukum ka ban yarap fi bapin singo tho haga bakum kanu ki jinglang mensiam haga bakum kanu ki jing shikri play fidan hagi bakum kinu ki nong yalam but haga bakum kanu ka jingiseng ka bapidan namar kani ka kta ya ka jing yat nanti jofi kani ka kta ya ka jing shikri play jofi kani ka kta ya ka jing im jofi hadu ka bakut na ka daw habang kren ni gani nga juang borobor kawai pa kawai ka parshi kawai ka jing kren ka bu jisu kren kidai ki kentian na sige jing hikai ki bangikum ki briungi hap ya kaban penret ila di khmat jong play ya kaban yet jelio bat ban wat ya ka jing mut jongka ka bejelio banginum supuli ka nasla na mateng teng ni sulong tang na jrong nasla bat abangim ngam jelio ngim let bnia ya kaban penlet jing mut igi jing hikai ki bo jisu uai finlap ni do no igi jing khu ki badana po jongka na katakadaw nga kren kat ni nget fila yo sngaw ba watang manin na mga kren ni to jing seng ga beningkong yo sumbai ba ha harot nanti bakidan ki jing seng ha kari ki jingi ki balong thek kum kani ki jing seng ga bo jisu batai ka mga ai ka teng ka jing seng jong usumbai ubahap harot nanti bat nganum kren shu yegani shibon na marga la kren manin gisngi ndrei ka mga kwa man tang singi dai bangini ya chkhmat bangini pet pat yegani ka jing seng ka ba ar ka jing seng ka ba ar ka mga kwa ngan kren hagani ka part 3 jonga aga voice ka ba kandai pulai ka jing seng ka ba ar ngan puri fina ka bible na ka gospel kat ko mu Matthias ka nang ka ba khatlai tangan puri na ka khat ka ba lai biang wala thait ngan puri gani malang sngi nama de nang ne nga bis yegani ka jing hikai tangan puri biang na ka khat ka ba lai bat ula kren na ki buon ki eki eru aga parshi uda ong hakmi unong bet ula let no ban bet haba udang bet te khindiat kila hap harut nanti bat ki sim kila wan bat kila bam iki nda haba jisu bataye gane shidian uong ununu ubayo sngaw iga ktien ge hima bat sngaw tho ika
ubaman wan urong no yagata yagabalabet hakado no jongu uni ulang uta yau balabet harut nanti fi idai na kata kata ang kwa bentang sengi bangan pen i fi sai ka waipat bat ngini pule na kedekhat kebesan jongkel nong kebekat lai ki waipat dia kila hap halor ki jakamau hakabam dan bon ke kendau kumni ru kila mi naba kamlong jeliu ke kendau haba kala yang gesngite kila shit terkhong bat naba kim dan tiet kila yap ringkiang keninga dai ke kendau kabang kwa ngan ongifi hagni ke por bapin sngow tho ba ngakwa ngan kren kambria eganeru namar ke ega bang kren fi hagni ke por kedai mdai tambang syukuran kedai ke bang wat ila ke jong jingem kedai ru ke bang haban ban kren namar ba ngala syukuri khamslam ngala yo I ngala I bible study keleng gi jaka hagri ke si jain kia ngala lek keleng ki dong ki lat jong ke nong ba shlong bat ngala kren ke tin ke jong blai menta dagi pau snem bat ngayo I bakidan ki jaka ki baki brio ki dan hagi bakum ki ni ki jinglo but day na kita kadaw nga kwa matagi singan da pen I bahai fi ya gani ki jingiseng ga baar ka ba jisu kren na gospel ga jong Matthias ka nang ka ba khatlai na ka ni ga khat ka ba ngala puli mentan ka khat ka besan ba wang ki dan ki sembai ki ba haba nong bet u bet e ga ktien ga jong play ki hap kini ki sembai haka jakamau haka bamdan bun ke kendau fi haka rukam thong jing thong lani haka rukam rep finio I ba kidan ki brio sngap hai gini kidan ki brio ki ba bet yau sembai ki ba de pet ba ya ga to jaka ka ba ki bet namala da fit bread yau sembai haka jaka ka ba don mau but hajrong dan tang kendiat ke kendau pitip bet bau tu jing thong unum long un mi klo shijrong namar ba yo ngam jliu ki tiet ter haba wat ki tiet ba ba dan jaka namaka don mau un mi klo shijrong but haba mi klo shijrong haba dan tiet fitlap utu jing thong ude bamman toy eru em ude betlat ude bam dan bor but ubam la yang slam dengan khwak dan pensyai fi kendiat egni po ngap ha Fijio I menta ya kibrio. Bakile ya kawai karukom thung hayir. Kabangayo I banda habaki thung ya gitu jing thung. Hapo ki kiyo. Kile ya gitu ga mo ka to ka plantation ga ba ngala ngan ong hakarukom menta. Kabaki ba mi nang to kidai kiyo iso ibarit. Kiyo iso apple ne ki mi iso grapes ne ki mi iso nyam terani iso jauh ne. But ngayo I ki khat ki bonsai. Syangan ong ifi uplay kwa yangi bangin kelalong bonsai. Namala dangilong bonsai ngimi so tang mangilingkot. Daki bun penai daki bun snamru kerentak kerenyang jong itu idien so ilong bonsai. But haba ilong bonsai fi ilong cute namar bay lingkot. Fi ilong cute namay mi soy berit. Uplay kwa ngin long cute. Uplay kwa iki cuties. Uplay kwa iki kristan kiba upupet na beneng mangin long cute ngin iskun ni khmat jong play. Mjudana ka Bible ba uplay iskun ye kibrio. Uplay ula tau yo brio. Kwa ba brio un iskun. Uplay kwa ban yo I yo brio ba seiso. Bau jurong bau hair but bau plan kumta. But day na kita kadaw nga kwa ngan ong ifiya gani gupor. Ngan kren ni gani hagani gupor.
ngim kwa ya ki banget bakin long ki bangibu ki ngan bu kumne nginum kwa ban decorate ya ki brio hagi jingseng ken mau gani ki jingseng ka ba ar ka ba ngakren nang ni gani ngim kwa bakin mi ki jingthong ki ba habala bet il simbai ba ba bakin shu decorate ki jingseng ngayo i gani gani ka ba trai kamba hagi ni sngi bagi si snel tenat bagi brio gini dana jinseng ini ruang ini rakti lan ingin ya mau ngekren ki brio ki benang man ruai ki kuaya lan ngekren ki jat jinseng ki bobon bat bangi siyo I bangi sulang kum jo bat ngani thoi pi ngimpoi shanu ru bat ngayo I ni sukalalong bonsai ku mga ong bat ngakwang ong fingi si itenat abangi pet ni ring ki video ni ring ki kamera bat natangi si pet ni si itenat ndray ngimpoi shanu ru namal balay ngakwang ong fi usimbai ubabet uhap alor ki jakamao nakatagadaw man tagisngiyaw ang krening ni jinghikai Ngatwai bo play un penla epi be penchai. Ken mau bu jisu kren u kovalut ye jing shakri play nadu snang nadu kot. But u play u snul tho haba ukren ye gani. Ken mau jisu de play haba ukren u snul tho ye jing long jingi. But u kwa ban pen ilu pa ba ngingin hap ha gini ki jaka. Fi u simbayu belong ke tien ke jong play ke be im ke be dunbar. Ngam kwa kan penlang bonsai fi. Hadai ngakwa ngini pet na ski balay ke kalalang kumta. Fi pulina gani ke Bible fi yo ihang ni ba u Jisu kren shai wang kilong ki simbai ki bahab alor mau ki de ki habamdan kandau ki mikloy. Fi ingan pen I fi ya kani ka jakamau. Bat nganget kani ka long ke jingmen toy fi. Fi aba ka kren ni gani u Jisu abu kren ni gani ka jakamau ni ki badan kandiat ki kandau kren ni ka dot nuot jonga batong fi. Nda habangi shakri u blay habaga ktin jong blay ka bangi yo snow malagi Sunday malagi jingsang bangi lay nda habaga dono jongi kalong mau nga khwangan ong ifi mdan eru em ka ba mentoy ya ktin ka jong blay shangan ong kumne hakni ka por shibun bagi briu ki banga shat yo snow wat yangaru amang kren ki ba ong anis snow tenat palat fikren bat mangi ki bisha ero ateng snubangi kita hot wat lamentangam biet syuang tan ray sngel tenat hinday ro kibrio but ngani thui fi kalang ke temptation la ne jing pen shoy ye ki non kren ru bangin pen kre ban kren ye kibrio tang bakin chu angumne ninga sngel tenat palat ba fikran but ni shim ba ka de achievement ke success jing kren nga kwa ngan ong ifia gani ke por u jisu u yo I gani wang kidan ki priu ki ba yo sngodo bi pulin na ko khat lai aba u interpret di gani wang ko ni wang uta u bala bet alor ki jakama u long ba yo sngo tin ki jomplay u ba pudiang kumne lu ka da ka ba kemen kata ka ba nga kwa ngan ong ifi u pudiang da ka ba kemen ki priu ki ba ka dono jangki ka klamau ki pudiang ye ka da ka ba kemen shangan pen ifi kendiat balay ke kelamau. Fi lana pinpulina ke Bible, singapa, pinpulina ke kitab Ezekiel, finlap na kalenang ke khatway, na ke khat ke ba tangan na puli ke kitab Ezekiel, naman kan penmentoy fi. Na pinpulina ke kitab Ezekiel nang ke khatway ke khat kendai, habaw play Quran ya ke dono. Singap ngan da pen I fi gini, wala na ke slamro ngan da pen I khnama pen shai. Fi de pinpulina ke kitab Jeremiah, finlap ningkong swabangan puli ki kitab Ezekiel lesina mga khlem da mot ke jing shisha reitangan puli fi puli na ki kitab Jeremiah kal nang ba khan yo ur khat ke khinda ai gong ka do nuot ke kham shukar ben ki ek e baro bad kalang ba sneu khlem jingerman u ei u bala ban ithu eka fi puli nang ni u blai wang ye ka do nuot jungi ka do nuot ke de shukar ban ki ek e baro kalang ba sneu khlem jingerman Oy wala ba nit hoy ka. Taga de do nuot jungi ke berim. Taga daw do briu long kristan do le jingiseng. Compare do
Ukraine ruai choir ne ruai praise and worship ne le kumno ne police dang ne penda program ne le bu sentio ne ma le lu ki kam bar khat le lum kham ne ngan kren lut na manga tip lut ki jing shikri baro compare la long secretary ne long chairman ne long member ne long committee ne nang batai ki committee ne le kumno Shanga nong fi compare la da baro ki yo I ning long kristan ngi don ha gi register balang ning la let jing seng fellowship ning let jing seng full gospel ning let jing seng ki ba khamrim ki ba khamhe ne nga krenot ya baro ha ni por nga kwanga nong fi ni por la da don not jungi ke klem kla ka ba mot nga kwanga nong fi ka de ga bam dan jinkerman ka ba sneu klem jinkerman ong blay nang to kitab jeremia ka ba la puli fi mental Ring kwa ngan ong fi ublay haba Ukraine gani ukwa yang ningkong mengini bantip e gadot not singap ngan peni. Naman kita kedaw ha kitab Ezekiel nang go khat way ke khot ke khat kendai wang igini kitien ngan ai yaki da ka way pat gadot not. Kamot yak to gadot not ke Ukraine Jeremiah ublay kwa bakan kala. Ublay ula ban wang ye gadot not ke to gadot not ke baklem jingkerman. Wat je shong santa. Wajuk sandan ke bang, oi ke dot not mano bala ban yet nomor ba ni na long kum no ke dot not te ke dot not ke kwang na fi ha ke ni ke por ho ke dot not jingi ke bamlong bre wale klan u play u da kwa e ke ni bangi di ban ma e ke ni singap wa ngan ai he ki ke wai ke dot not ngan bu de ke men sim ke betmai po jo fi ngan weng no e ke dot not mau na ke dot junki but ngan ai ke dot not do haki ngan kren ke ni ke dot not ke ni ke por Wat shakri you blade ga donut ga beklem kala ga bamut. Nama ga donut ga beklem kala ga bamut ga donut ga ga donut ma. Bet you somebody ga ta ga donut ngani to ifi kam don jing toy. Naga ta ga daw ba ga kreni ga jing seng ga kreni ga brio ki ba let jing seng. De filet jing seng ba ga donut ga beklem kala ga bamut ngani to ifi ga donut jong fi ga fi kren sneeuw ga brio. Fim salia la da fikran ga sneeuw, pim salia la da pipet bana sneeuw ga brio. Fim salia la fikran ga kteen ga khor, teng teng ga mi ga ten si ten sang na ga shintur, teng si yeng si sem da pia mai pre ga jimbitar, fim mi ga kteen ga snow kum sen bat nang ta de fikran kum ga brio ga bot ye ga minsim kso ye ga minsim baman, bat fikran hitep ne am jisuang de na ga donut ga mi ga kteen ga sneeuw de na donut gi mi ki jing perkhat ki babaman ba de na ga daw na khwang an ong fi ga ni por de na ga donut ba gi mi ki jing mi jing ong Jesus Christ na ga daw habo Jesus Christ nang ni wang usumbai ba hap ha ga Jakamau, de tau priu be yo snow, budiang tin ke jong play, and they get donut jo ke kalamau, na kwang anong fi ke ne por, ai u play met ke ski, on pinkela shua ke donut jong fi, naiker men ke jing long kristan pi her peteng nang no, pi dan ke niam ke he na ke rep, fi lek ke jing seng ke no fi le ke kamayu, ai ke donut shua jingi, kan de ke bo play weng ke donut mau, but u bo de ke donut ke tamai ke donut do, ke donut ke belwet, ke donut ke jam ke donut ke balaban kjit ye ke ktien ke jong play haba bios ngo jingi sang shanga no fi kani ke ke bang kren na ke benta ke brio ki bala nget ki bala shikri utrai snap bangan penifi balai ke donut jong brio ke kelamau na kwa fin debat bahai ke ktien wani singawi engan wandra na try buon pre jo fi tip igene ngayo singaw pateng na ki way ki ong bala da fin tiet yu donut masin yu donut sniang na yau but piwana yang pishat yu tu donut hapok kill pon u pok ding lada pipan slam yu donut wat u donut merato upalayai ponchi pon ki ong ngamtip laga degi bishisha nga tarai degi bishisha ki ong tu donut uklamau mlang bam si upindo order bimla uklamau la pi bret u jom u kunti u kala jiri
nga tharai ke dei kum ta ba nga yo jing hi kai nang ta ha ko ke singi do ni bi kong bi tu nga kum ta yong fitep story ni u do not de fishat pia ban chetang si pang ra no namar u jem kloi ndai la da fi pan sai u de ki bun kin ta fin lap pan si pan pin lap u ni un kala jiri kala mau u e ba bin de bret u jom mlong bam nga khwanga ni tu fi nga yo idea na ta nga sngo to balai ka do not jongiru ka bakin jaman sim ka kala mau Dei banda bangi letting seng and it told people play craningy, letting seng, yotsnow, long come upon you don't know jingy, a pot junking, don't regard the don't play, yotsnow, and then him lay, ni lay per sharp and bandy, jimpin cran get your play, you get jimpin can do, ni lay chile, ni pledging what ni la your snow to your play, but I have a hat no, then it will be, come upon you to do not marat, mau ka do no jungi ro ka bakhat do ka e ka klayau ka klamau na ka klajri bala ka bakhat do ngani to fi shu sa tang kani ka bang shu snau tanat shu snau bang ni to jungi kai ndai mdani e pat ka bang ngam jiliau hangta but dai me ka daw ka kwa fin mak ba ye ka e bu jisu kren nga playo try but try to play na ka daw nga snau plabo tip yini ki aka Uang utau bahab aga jaka mau mo umi kloy si jero kawai ka bang sngot na ni bo uang bum ni uang igini kitin uang tangan pen ina gane eke bu kuren uang nabarba dan tiet halade itai de kitin ni bang kwa nginde ya kren baha gani ko namar ngala ong pai fi wala kirki ngini kren baha gani ka jing bam dan tiet fi kadai ka jing bam yo ban ngam julio na kwanga nong fi shibon ba ke brug beleging seng ki bam da kwa satia banda snotho banda ngam julio banda perkhat ba ke egabo kren ke egabo hikai ke deine em dala ke jong ke em banda wan cheyeng banda duai banda pulipiang banda ngam julio ha ke tu jing hikai banda snotho ke jingmut jongka ka mut ayu ka longkum no tan setia ki breu duna ki kristan ni ki sni ki balongum ta si shania ki breu shunget kat ka ba ong breu su kongo kat ka ba ong breu do ongi ka toru su kongo do ongi ka toru kongo mdanang rem ba ong ngam jeleu ko mdanang rem lada pim ngam jeleu ngan ong bet fi ni ka por lada pim ngam jeleu fin lap ni ka wai fin poi ni ka wai u jisu ong yini kiten haba ngam jeleu dan tien nda haba mi shejrong kan sawan ke jing shit jong ke sni how try de begrau u hikai ni na rukam jong jing thong u bam ngam jeleu u ba ka support dan ka mau siang ka ba e haba dan tiet u beklem ngam jeleu u mi kloi shejrong de pet la itnat ba mi kloi la ikmen ba mi kloi dan gebreu betang sip nai kila da long ai bala hikmen oh niu la da nang ban roi niu la nang ban kren ndre tu breu su sno bang itu ndaka wan ke jing aga wei siken mau da pi shakri play what ju perkhat bafinia na besu ya gatangan kren bet nang ne klem compromise wala mut pin shakri play bafinia na ba jam na ba light na barang na ba ma na ba suk kajing shakri play kam day kum tau jisu ang haga pertay pinyo e kajing janjar nrai long shlur ngangala job e pertay u jisu ang bet yini katian shakri play kamat biap yat bet galanti kim kam day galanti ka besok biap ya ka bandrung haga jingale ki babon jung jingem u banget u bamya e ki jaka ki kham e jingem day ru banget wala mat pinay chapnang sok bet kan ma wat priang e jingi kai baong ba nda laklak ba mat ngini yo bet e ka jingem ka bakar hai
bat nang tade ba hot bo jisuang ma Yohanes no msipau do msipawang nga wan man ai ke jingim ke beker hai bat ba ke jingim ke beker hai ke mot ben siale saho sahai nang tade ben siyo pisab ben siyo ba ben siya ke jingkat jingkia ben tade ben siya hot ni tip kita ke de man jo play re wan let klep fini kendo ba ke jinge da fi hikairu ya ke jingman ke jingsuk bikrani ke jingrairo ya la dero fin mat jinge ngani to fin dan wairu how it inga nga kwa nganda bo ingene mjudan wairu ba ya ke jingsuk dan Abraham dan Moses dan Joshua dan Mordecai dan wairu dan wat ujisuru ya jinge ngani to fi dan Petrus dan Paul dan wepuwe barakhat ya lembaki crisis ki be la magi test ki be shirkai balai namar kani ke jing shisha bo blay utep bet ke sni kan yang bet kan mi bet pimla kiar na ke jing shit ke sni uji suang ke sni kan yang bet baru uji suang punya seriya me kene wang haba dan tiet ala de kita kan ke kapangakuangan ang fifim tep ke kitab sam kul nang ko beningkong wang sok to brio bam shong ke jing slagi babaman lemni ubam yang ke lenti jing nang pop Henry ubah ke hukum ke jong try, kemudian ke ketien ke jong play, usang senya sengi, ulang kemudian bola thong rut jengki waum, ubah sayu so amalaka ayam, ubah ke selajang ukam telurno, bat kat ke baule kan man baha, kan mau ke jing roy ke shongkat kum ke jingam jelio. Nakata ke daw nga kwa ngan peni fi ke ni ke jingam jelio kendiat, ngini pule na ke shiti shiki absas, kelenang ke balai nga suntanat palat igini ke khot, ngaju bura mengene ke khat ngaju sngongo egene but wali singi engan pule egene ngan kran wala dangam lapin kot ngan kran namar ngan share fi ege bakrautam ke bang shama ge jingem kata ka dai na city shige absas kala no ka balai ke khat sauter ter ngan pule wa so pol kran egene wang namar gene nga pandame lagi khat se ukpa ka bamun uduai now bala jer ke tangi korbaro abnang ge khndau ba un ai figa be kum ke jinkan rai spa ke buram jo ba an pen khanye pi be ke bordo mun sim jo o hau brio be shapa ba chris un shang de ke jinga ke do no jo fi de snapa knang ba ha bala pen so thiet bat bala pen shang nang rem ha ke jinge pin long ke be khan ban shampang lem bat ke riu khot baro ke ege jinglan ke ege lenter ke ege jingleo bat ke ege jingrong but ban tip you get jing it ke jong Chris ke ba palat you get jing tip ba kumta on your open up if he shadow ke jing dap jong play baro nan pen e fi gane ke bjulio wap so pola ne Ukraine ke brio u bala khapat u ba to brio ba kan jamin sim u bala khapo jong un sanda ke jinga da min sim ba khot kat ko brio ba shpo on ke bible ba Chris un chang ke jinga ke dono wang kum no wang knang bahabala pensu tiet fi tagade giktian ba pensu tiet hai fitem ha ke jing it ke jong play ngayo iye gini gisngi ni bakla palat iya ke bangi hikai ke brio bangi pensu tiet palat agi prosperity ni pensu tiet palat agi pisa ni pensu tiet palat agi nam agi buram agi jinge pau nam ni pensu tiet palat agi taki aka ni klampen so tiet ye gebreu bakin ngam jeleu haga jing it kutong play fitep ke ege bang kwak ngan kran ne ba ka daw ng ong fi kin ma bang kran ngada champang ngada sngot ho ege bang kran la da fi pen so tiet ile de ng prosperity da fi wan ge jing e fin paidi no dry la da fi so tiet ile de haki ege belong superficial ge bishlong na sla la fi sponsor here de haki eke be bishulang mag be bishulang sensational ke be bishu snau tena shi ya haki take jing snau tena nga khwanga nang fi kan na wan ge snin da haba ge tang ge sni fin yo ifin pinum dan churu haga jaka be piyang
Nagtagadaw ka tagade ka ngayon ini sige wat haga pertay berakaway bagi bubon ba ki brege be shakri play kide ki bakhlem nong rim kide ki bam dan nong rim ki bakhlem su thiet namar balai ki klem ngam jleu ki klem yo ga jingi kai ka banyalam ki shaga jaka ka bakin sngo tho ye ka jing e ka jong play pim tip ka jing e jong play ka day ka nong rim ka bangaban mapi ni day ban ngam jleu po jongka pinda puli ni shiti balai song ni shiti kede ba kodor palat inga nama ngayo ihang ne bo asol polwang khnang bala pinsu thiet bat bala pinsong nong re ma gingin fin leyu pinlong ki ba klan Finland ki bakhan na leyo ban champagne lembat ki riu khoi kamani wini bapin sngal tho lang ye ka bapin poish ki kirdan ye ka bapin rinkat bat kita ki riu khoi ki ba sngal tho ye ka jingjlan ye ka winter ye ka jingjrong ye ka jingjleu jong ka jing e joblay ngan ong be kumni bapin sngal tho yo Petras bapin sngal tho yo Apsopol bapin sngal tho yo Stefan bapin sngal tho yo Yanis bapin sngal tho ye ki breu joblay ki ba kraw pin snil tho you Billy Graham pin snil tho ye ki breu joblay ki ba kraw ni birthday ba pin snil tho ye ki Charles Finney ba pin snil tho ye ki to baro khat ki riu khot ki jo try ki bala yang de jinga ki John Wesley ba pin snil tho ye ki to baro khat ki ba ngamla ban jer ki tan baro ki ni ki riu khot ki la yang hadu ka bakot ke la job pite balai namar baki nam jilio hagani ke jing jilio jong jing e jong play but utau breu uba ngam jilio haga jing e jong play udai breu bala ban shania haga jing shagri play takada u Jesus so ang Petras haga gospel ke tong Yanis nang ba arfway what haba u ikum ba paidian ba jingai handa Jesus one what nama utip ya ga dono jong Petras ba Petras dai uba it shisha yo play ukli u license wang me it yanga Petras wang me tip try ba nga it me ukli do license ga pinsingal si u Petras wang go try me tip lot aka bro me tip ba nga it me but people nang to pikin mau jisu bro license wang up ikilang brat jonga psai ikilang brat jonga fitip ublay unom shania ikilang brat haki brio ki bakhlem ngam jilio hakajing it ko joblay balay Petras tang shuk let u Jesus shibnang u yo priang men se makhot u yo laya jar ki lang brat u yo sana jar ki lang brat bana din ulong nong ab lang brat ba khlitam haga balang ngani ki pertai balay Petras ulang kumta namar ulang ngam jilio hakajing it fi yo I haga bakot u Petras u yap ngani thoipi u da terwa dala de ka mansingo ba u da pinpal ka jing it yo try da ka boang fi sa nar pna yo jisu kumni ngakhwa inga pinsa da perdet nama ngakhwa ngan pinpal ba ka jingyap ka jingem kamdan jingmat nama ka tagadaw filap o pol tho akshiki shiki nang rom nang ba pra nadu khat ba life way life ar ter jidu shrom u tho ini ktirwang wang ini ktirwang u ei u ta u ban pin khlat na ka jingyap na ka jinget ka jong kris ka jingyap nam ni ka jingem ka wat lam na ni ka jinglung khot ki jingele ki nomla yo breu u ba ngam jileo ha ka jinget ka jong blai la krani ni ka jing shira ngam kwa ngan yafi bangan pen ngam jileo haki jingiaseng haga bangi penbit di gitar gitar haga bangi penbit daga bangi iPad microphone fi haga bangi penbit fi daga bangi I program fi ngam kwa ngan penbit umta nama ka jing shakri play kam dai ka bishile kai tamala ka jing shakri play ka dai ka bangi yang na ka bentaban it yo niu bala it yingi ka jing it ka bam jikot bat bangi la ya ka bangi niat chaprang ban long ka jing kershan ka jing yang hap den jung jingale baro bangin yang ban sacrifice yala ka jing im da jing e ka jong play bangin it yala di hande bangin it yiki way but namal bangin it yo try fi larangan kran ni gani nga kwa no nga fi ngalangan kran bro shibnairu namar bang tip bagani ga subject ko khra pala tagadaw nga kwa no nga fi gani jing sen ka ba ar kani jing sen ka ba nga kwa ba pinda snil tho fi it shishana em yo play fi ngam jilio ne em haga jing it ka jong kres Fite baba nga kren kumne fi wat hagi ni por. Umin sim khod jong blai kuta inga. Bateng teng ni tuai ki breu tang dak. Don ke por banda habala paduai buon ki breu. Teng teng ni kum knyumru nda bagi phone ki breu.
ngaju palma no play but berapor ngaju tuwai na doka don no dikibreu ngaju kran na doka mensim namar ngam kwa ngan le ka tang nasla banci pendap gerukom niam namar ka ba khremi na ka donot ka ba ngam jileo ke jingi jo play baro ka tang ka niam baro ka tang ka jing le kai baro ka tang ka jing ka ba shule teneng but ka bam don dor khmat jo play but dene ka tang khwa fin pule bahai ngi siti bo absol pol dong bangin pensut hit haga nongrem jok jing e bangin long ke bakhlain man champang lam bagi riu khoi ke e jing lan ke lantar ke jing jile ke jing jrong bat ngaba bat ban tep e jing e ke jong kris kaba palat e ke jing tep ni men tagi ni singi ubri ba tep sibon pulelot e background ke bible bra khat tep lot ya tep lot baro ye ke bagi bri batai lot e benang khandau tep lot nga kwang ni fi tep lot e pertai ke mariang bat yau tau bri ngi ong ani tu bri tu bkhrau tu bri ba tep hakmat jong play ubriu bekrau de betip ye jing jileu jong jing e jong play hangni also polawang but ban tip e jing e ukris ka ba palat e jing tip ba kumta on yo pendap ye fi shadow jing dap jong play bar anga sota nat e ne bang kret nga khwanga nong fi ublay kwa engi bangin ya ki briu ki balong kum kini ki sembah ki bahab tangan normal haga bangim ngam jileu jing e jong play I fin kalaga bamut dan ki bri ba shakriu play snow tan pala play ni shakriu play namar ba ni kendo jimpang na kadang ni net bon wat yo play bat ba ngin tuwai bo play un pen kia ngi bat nda haba un pen kia ngi kin riano no play ba ngi tlot ngi let no shikwi pa ki play dan ki bri ba shakriu play ba ki kwa jinkar khu bat nda haba play u klem kar khu ki bat nan ta den nda ka por bo play kar khu da i ba ki jinglo mun sim ki ki nda haba klem kar khu ni yap no ki jinglo mun sim dan ki bri ba shakriu play namar ba ki kendo parlok ba ki piang no dan sino tang shumi ga ba e khendiat na ki bri ki la thot ba ba ki thot ngani thot pi la yang shu na khwa ga no ga fi ka jing thot chen na khwa ga kran ne ba phin sung tho u bri ba tang shu ba kla kran thot chen ngani thu fi u de ba kham ngam jileu ga jing e job lai na khwa ga ni thu fi long ko mi tu mi ba dan khendiat ba tang shu ba kla iklon ba i haj na khwa ga ni thu fi wa le haj malang po namar ngayon idan gibre butang si baklapi flare up ang tadefi kran sektin usni badaw bro khan ngan si ong be fi la fi kidaw gibre fi ong ni bi kran kum tayinga bi kran kum tayinga nag takada ngam la shu ngan shikri ngam la shu ngan jisen kadaw bro khat gidai haba phim la ban jing seng kadaw bro khat gidai la fi test gidai ge jing jindong jong ge jing e jong play kam de ge jing jileo la fi dan ge jing e jong play phim yo sngaw ban kwa ngan pen e fi nang ni ye ge ktin ge jong play ngasung tanat palat yegini bu jisu kuren tangini pet yegini khendia isingan kut tang hang ni mentag sngiro de pipule nang ni wang ndai ubam don thiet aldi ulang tang sibin na bahaba jaga ba jinja ka balle ben na margita giktian kumni ru uthot u jisu ukra wadu ka tabo pani nganget ngandang dan por sa sipang pen ifi ga nuksa nga shat krani gane men shwa kani gane ga wain naki ngan bok ni ktin preng gane ka eye opener yanga but ngayo ru i jing shai kum no ben pet ye jing shikri play kata gane ga nuksa ga bang shem na ga gospel ga jong Marcus kalanang ga basaw ba ya hap tik but ki jing sang ki ba hap hakini ga kerdan ga ba ar ba kata gane ga jing sang ka bang an ai ka teng ga jing sang ka ba simba hap tang halor mau Fina puli na Marcus kalanang ko basaw sa puli himapi nganong puli lot. Pipuli yung Marcus kalanang ko basaw ukran biyang igaju tama Marcus utho igine berkhat ki parshi utho sipang ka parshi jong nong bet bu jisu ikai nga ngasol ngo jisu ikai si sinikai berkhat ini ban mentang ni thu fingi nong ni nong kran de bu kluma na bu ikai klelot berkhat ke jat balai bite bu klelot berkhat ke jat nama umnan por don tang lai snem siteng tablo de gisandran baro baru kran no di pat ba baro narwat no guduriyaw Pipuli na nong ko basaw jong Marcus kran ni parshi nong bet ukran ni jing thu jong parshi batay parshi jong nong bet kuran ni sharap apo ga shang
Ukuran Jepang usembai besana ke beri, ukuran yu sembai terso, ukuran shibun ki bagi parsi, but ke Bible ka ongkum ni, ndala dep kini, da mak ba ngakwa ya kini fin debat ba. Ndala dep hikai, ni marsenwai seminar, marsenwai ki Bible study, laya di sha lani laya kemen laya leche yeng, laya leche yau shahat laya kiul ki kali laya leche yau. Ujisu umle kumtai ki senran. Ujisu hadir ba udap hikai ukwa ban pentrai kamno. Ketaka dai ke nongrim ke ujisu le ngi feel hangi dai ba ngi susakut ki seminar ki conference ki convention ki assembly ki ma ki jingiseng ki ba hajar jaj bet nang tade ndalawai la sikut ha ke ba ong oh ngi te ke kali minta kawan ki hajar nang ta ani tu jingiseng te long success ke dara ke jing internet nang ta ki lightings nang tade ngi keren jepang ke praise and worship nang ngi keren jepang ma ke jingi penia nang tade ki traffic nang ta ngi keren but ke success jingi ke kita ani ki jingiseng ke bam nang ta ngi keren ke bam nang ta ngi keren ani ngi let bam nang ta la ai bam ngi ta ban ngi sikut kita ki ba ublay usnasi ngi ngi si invest ki pisada ki buon pawjan ki buon lak tang kita malaga sna mangi sikut anta mangi sikut kita ki organizing committee haka mangi penia ki jingiseng ken mau jisu no deb ikai ngi farsi bar khlem kut anta pet ke Bible ka angkum no uangkum ni ang nang ko saw ngap ngan puli uang ke khat ke balai bisan ula angru haki hakata ke sngi ngan angkum ni on the same day haka jo ke sngi udap ikai kini farsi uangkum no vite buang habala janme yang ini le sisiliang ndale sisiliang ke Bible kang haba ula ino te upai ba ula let lam bat u ula ino upai ba kila let lam u kumba ulang ke liang bat dan ki wepat ru ki liang lam bat u ngani tu ifi marsendap jisu ang ya shong liang la sik sendral asing tunat ba marsendap jing sang yo sa shong liang fini wana ke kita jing sang ba marsendap shong jing sang yalam chanan pulak ban ya shong liang kin mau jisu yalam chanan pulak u jisu yalam ban shong liang yalam ga tuliau galilaya baru udah tip ba ngan tes segini begitu ke jing ikai baro ki ha ba jakamau ne ki ha ba kendau ba ba but udah tes segi sendran uya lama liang people in the Bible uya lama liang but da paya liang ule kumlo ke Bible kong yala dia utia atadong liang but udah yo tia hag sengkli ngani tu ifi ula da bikai usong ga liang ki marwai begin let hade usong lang ga liang utia hag sengkli udah tia ngam tip lau da yo tia si shane em ngaling ong hang ni ujisu le meni yo tia upet red ki kman ban pet ini ki sendran ki le kumno nama utip ba uyalam khnang ki ban tes nama kan sakhi ge riong ni utip ba kan sakhi ge riong walik let ujisu tip nam dan por ngan pen ifi ba le utip ndrai ngan pen ifi kumno utip pet ke Bible kong mene ti ka lakhi ge riong ba khrau ba ga jingat phlong ka phalo sikaliang ka ban sa pendap ye ka pet bahagi sendran baro ibla shong jingi kai baro sisngi kila yo snow ini ki parsi ki banga kren mga menta kila yo snow yo nu sumbai bahap halor ki jakamau ndrai menta ne ndala kiu jingi sen baro to jingi kai ka khlem ngam shiki baro to jingi kai kila priang kila snow tunat but baro menta kila snow tunat ikalien but kim sim tip o jisu tia but na tau I bakin kingi ni ikalien ndak ki ke riong ka jingat pulung ka Bible kong and pure khat ka balai pukundai kong habala kiete uhaba ula tongini pulena ni hakri khat balai pu pra ko ula dan na tadang kalieng ula yo thia sangkli kila kesiu ki u kokenrat mem sut nyau singaba mem sut nyau setia bangin sayap fiu yang ni balik yo mem sut nyau ka jing tu wai ayu ko bakum ka ta fi tu wai show play ngayo idan ki brego bamdan thet ki tu wai hakata ka rukom try memyo I ngakat nero memyo I me snap back me klut me snap back dan ki bekren snail sayo play ru hang ne kani ngam dai chu jing duai kani ngala dai ka jing duma kani dai ka tien ka baki kren yo jisu kyong meme tiang to ngin sayap meme ngin sayap nama kani ka eriong kala ki kala rung ko shikaliang nang takala khlilut man ngin sayap ngilai khun re me pat me tiabe nga khwang no ngi fi hane bide bin singo to kane ge bu jisu kwa ban pelang practical ye ge jingi kai
ban pen mano na preng jong ki ba ke ktien jong play ke bu hikai ke ngam Hendrai barok ke ketlot ke eriong ke ketlot ke ni ke umsau ke ketlot ke ni ke de ke jingting bat ngani tu pi menta kalau tek gumta kitlut ke coronavirus, kitlut ke ni ke COVID-19, kitlut barakhat, ki kitlut barakhat cai ke jingat cai, ngani tu ifi, ngi kham pikire ke sanitizer, ngi kham pikire ke mask, ngi kham pikire ke jingbam ke betai, ngi kham pikir ban, ye pet bah, bat ngi ta pikire ke ta, ngim pikire ke ting ke joblai, ngim ken masyo, ke jing shap ting ke lang ke eriong, ke bala nyatlut barakhat ke jingikai, namar ngi day ke jingiseng ke badan, tang halor ki jakamau ke ktien ke jong blai ke khlem ngam jlio bat ni pai ke jaka ke be u jisu tep e gni nak ta da nda habakia krisiu u kiwa balai kum ne balai fi shap te shanga nang fi bangi um te bible ko ang gni ktien ula yang u ang bai tangum ne long jai wat ki sho ke bible ko ang kum ta kal kala jem jai bagala long jai Singapa ngan pen fi senran. Nganum keren ben iki namar kambon sin ngia long kumne. Ndau jisu upin jai. Ke eriong ke jai no. The Bible ko ang kile keren paralog yong ulong uni shisha. Bakal bakal duriaw de ki ko ngoy ngai kene ngan keren kam ngan. Bot yu jisu mtep ude ero. Babon de mentagi bale jinseng bam tep u plairo. Mtep u jisuru. Si o snowba Christmas kulong. Haga Good Friday yabyang haga Easter Sunday mipat but nang tade haga wega snamu kulung biang haga Easter haga Good Friday yabyang but ngani to pem da tip bau e play hangi gi sendran gyong u ni u ba wat kal eru ka kongo yu ka bamat ngaga lingo gi jong petros gi tu barkhot gi bot kuno elot ka kam ga jamar khot bot kam tu to pang beu eru hangi fin lap de gi jing la pen paulo la reveal ye jinglang men sembaro what boat la na pikam so to what chakri play la na pikam la tipo e play na kwanga no e fikini bro gimi jisu de khan sha igene uda ong ne nda haba ka jinjar ka wan ka bale ben na ma ka tin kum ne ru ki thot no but ngada ngai ba ni ka chingi kai men ta si ka long ka jing men to ye fi ngada kwa ba fini yo igene fi inga yo igi brio gini ki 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 jing man ki tiang Shat kenting klumar nama belai senran ki hab anta ngakwa nganong ifia gini gepor tungin dak ngam jleo ha ktien ke joblai ai ka dot not jungi kendai ka bo blai uda wengi ka dot not mau baru bu ka dot not to tungin ya le khat bala ban shong ban ngam jleo man lagi sngi ya ka ban wat ka khamat ka joblai nganget ngan pun kut no ang ni ya gani ka kendau ka ba ar ba ngin si pet la shai pat ye kendau go balai la ngala ban penkot la ngamla ru ngan beteng biang ika tinga ai ngu yu play gani ko pon nget kani ko lang bujing men toy bat tong ini tuai bat fi ko try nga ai ngu eme bangala ban hikai gani ko jing hikai nget kani ko ktien kan wandra ye ki brio baro bakin snotho bat ye kani ki besnap man ta gesni ru ablay nga nget kan lang ko jingker khu ba krau banginum sakot bangin hap ag jing seng kabangi hap ag jakamau try a play angin ngam jilio kta ig dot not jingi pen kalaingi pen longi bangin kham ngam jilio hag jing et ke jamegin try bangada try men akar khui ki ag jingka jingkya men pen roy ki agini ki sni ko try ag jing lang men se men ya dai ki yen ki sem ko pan agini ki jing shap ten kat ne pen longi bangila ban yat malaga ski ban shakri me Trangi ailot shemi ke buram ke jingo be ke jingero. Ha ke kerteng ke dong chisungi duai. Amen bat. Amen. To blame ke khuye finga kwa fin. Yai snap le jingmot pule bai ke Bible ngam jeli ke jing e jong play. Ngila upload igene wat apo jong ka YouTube ag tu channel Grace Worship Center. Bat ngakwa ba fin subscribe bat fila ige ban page. Kalong ke jingmot toy. Ye fi bat ige yeng hi bra ko we. Ko bless you.